hangne tela ibang ka jingil kai semi final. Te paralog kumbang ila tip paka jingil kai juga quarter final kala kudno management step pada ka semi final on sedang ka siteng sania jong ka karsan tarik kata hakapor kat ar siteng taka jingil kai jong ka Refran Persia ya ka Spain. Pada kisau prateli kiri ki bayi orung haka FIFA World Cup menta usnem menta lasa satang sau teli kiri ki ban poi haka semi final. Pad kini kisau teli kiri kilong kiri ki baklain borbha takaba kila laban poi hadu ka semi final jong ka nei ka FIFA World Cup menta usnem. Pad kini kisau teli kiri kidei ka France Spain England bat Argentina. Pad ka jingil kai benikong jong ka semi final kandai ka siteng senia jong ka karsan tarik kata ka jingil kai jong ka France Persia ya ka Spain. Para ka siteng senia jong ka kandru tarik pat kandai ka jingil kai jong ka England Persia ya ka Argentina. Bat kini baru artli ki jingil kai jong ka semi final on yel kai haka siteng senia kata hakapor kat ar siteng. Te paralog kat kum ke jingpe jong pi na pedang kini ki sau teli ki tim mano trai ban yok kur ya ka 6 job ban yok rung sya ka final. Pada ka final mano trai ban yok kur ka 6 job ban yok rak sendan ya ka FIFA World Cup menta usnem. Te paralog so drop ki prediction jong pi hapo ka comment section mano trai ban yok rung sya ka final ban mano banlong kata kaladu jong ka FIFA World Cup menta usnem. Te paralog menta ka sengitan kini ki video ki bakin diat kublai shibon.